mano ban jop ha ka jingïalehkai hapdeng ka Portugal pyrshah ïa ka Switzerland. Ka Portugal ka dei ka tim kaba la ïoh ban rung haduh san sien sha ka knockout stage ha ki phra tylli ki jingïalehkai World Cup ki jong ka. Ka wan ha ka kyrdan kaba lai ha ka World Cup 1966 bad ka wan ba saw ha ka World Cup 2006 World Cup. Bad u Da Silva Ferreira u dei u player jong ka Portugal uba la ïoh ban thep haduh khyndai gol ha ka World Cup 1966 bad u Cristiano Ronaldo na shi gol ban ïaryngkat bad u Ferreira ha kaba u la ïoh phra gol na ki san tylli ki jingïalehkai World Cup ki jong u. Haba phai sha ka Switzerland, ka Switzerland ka la ïoh ban rung haduh phra sien sha ka knockout stage na ki 12 tylli ki jingïalehkai World Cup ki jong ka. Ha ka jingïalehkai international friendly jong kine ki ar tylli ki ri, kine ki ar tylli ki ri ki ïalehkai haduh 10 tylli ki international friendlies bad ka Switzerland ka jop hynriew sien katba ka Portugal ka jop lai sien bad kawei ka dei ka draw. Bad lai tylli ka jingïalehkai UEFA Nation League, ka Portugal ka jop ar bad ka Switzerland ka jop shisien. Bad ha ka Euro Championship kaba ka Switzerland ka jop shisien katba ka Portugal ka khlem jop bad ki ïa draw ar sien. Bad khyndai sien ha ka jingïaknieh ban rung sha ka World Cup ha kaba ka Portugal ka jop saw sien, ka Switzerland ka jop lai sien, ar sien ki ïa khaid. Ha baroh ki jingïalehkai ba kine ki ar tylli ki ri ki ïakynduh ka long 25 sien, ha kaba ka Switzerland ka jop 11 sien, ka Portugal ka jop tang khyndai sien, bad san sien kine ki ar tylli ki ri ki ïa khaid. Bad ha kane ka World Cup kaba mynta ka dei ka sien kaba nyngkong ba kine ki ar tylli ki ri kin ïakynduh.